die Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai Shibun, nakaliang jong nga iba bansay mar banyang kumjuro na iba Steve Karim ibalong ki nong song snong ki bran jingkit kli ha ni ga jela Meghalaya ibro kawai kumang yong ki nong way the Meghalaya concerned citizen ni dap ya ka jing sngo diaw ka bakraw ha mangi I halor ki kindet sngi ya ka nakaliang jong I education minister lomba iba lakmen rumboy ila pun pau ya ka jing hiar no kencan ha ka pule puti ha ka bde ba ka jela jong ibro kawai te kumbang ilai I ha kini ki jubab ki ba ila pen pau nak liang jong I ya ka ka ban nak liang jong I ru kum ki concerned citizen ha kini kindat sngi ngidang pan ya ka jubab sya ka sarkar jela lemba I education minister tinggal I ba nak liang jong sarkar jela kala pen selam kala jubab ba ka ba ka jubab kalau bangi I ba ka jela Meghalaya ta kawan syatrai du ha ka bde bat kani ka pule puti hala ka jong ka jela kumba ono ngila hiar arsut ha ka pule puti ka jela Meghalaya kalawan sya ka benta ka bakadu halor ki babun ki jela ki betul hapok Meghalaya hi bro kawai tingi sa aku umdum nama balai kum ongno ladangi pai kum hapok north east ka jela Meghalaya hi kawan sya bakadu baros ka tangim sumpoi perkat bakani ke ege berkhoi kan long de habangi sothu shai ba ka pule puti kalong ka wei na ki mat ke bakong santam kumbangi lai iru ya ka jingkran jong I Chief Minister Haus Nam Aja Kendai Shri Konrad Sangma nakaliang jong Konrad Sangma lopen pau ba ka education kalong the most priority ka balong ka wei na gibenta ke bakong santam ya ka ba upai ba I pok jalang di bendan di klam dapan slam mi ke barokhoy nakaliang jong hi kum kinong song ni pan hi ki jingdawa nak sorka jela ba ka di ben le ai kham kloi kham tam ba ka pule puti kalong ka wei na gibenta ke bakong santam halaka jong ka jela hi habangi keren namar ngi sngau thu shai bak pule puti ka wanra ya ka jingmentoi hagi babun ki benta khamtam le lei kum ono ngi em ha ka juk jong jinang jing sta ngi em ha ka juk jong ka pule puti khamtam ki khna ki barang khi ki barang san ki badon kam ya ka jingnang ka jingtep hakum kani ka juk ka bamanta kalong kale ka ai ka benta ka bawanra ya ka jingmentoi langi phai ha ka jingnang jing sta laning I phai ru ha ka akor ku buram kani ka pole puthi kalong ka ai ka benta ka ba krautam bat nginom kwa ru dalilei benong hapreng jong kani ka sarkar ka bamenta kan wanra ya ka pule puthi sya ka benta ka ba khaddu tam ha ba baro ki jela ki bedan hapo kari India hi bro kawai kumbangi I ha ki snam ki balai no ka jela Meghalaya kawan kalong ka wei ne ki jela ki ba pau ba ka pule puthi namar ngi skau tho shai na lo ki school ki badan ki ba ka sarkar jela ka de ban thau ka de ban chna ki don ru ki private school baling ba ki private school ro la yo shiwon ki jingmentoi na ka benta ki khlong ki khna ki barang pule ki barang he ki barang san suki pasuki te habang I phai halo ka jingkran jong I minister I ba lakmen rumboi hang ki kindiat sngi il omba ki don lightly kita ki jingmentoi lani three qualities ka ba ilapan pau nak liang jong I omba ka infrastructure improve facilities but ka train teachers kini gide ki wei na ki benta ki bakong san tam ladangi phai manta sya ki infrastructure hoi ngi labat ong ba ki infrastructure mata ngi I khambon de ki school private ki school sarkar ki shua bu tang jingkular henry infrastructure habangi phai le se hapo urban areas ngi labat ong ka beang henry habangi phai sya ki nong kendong bapli ki bedon kam ya ka jingpule henry hapo nong kendong omdon raya kita ki infrastructure ki babyang lani kita ki school building ki babyang kat cabangi pai hapo nong gendong ilap ba ladang ile ki classroom ru bapli I classroom ibarit ladang ipe ka building ru omdon langi pai sya ki toilet nakamta kini ki khna school ru omdon la shile chabar pathar ka chabadang ki benta khamtam le kumba ongno nalol kata shushu kini ki school ki bedan hapo ki thainong kendong shushu khamtam le nrei habang ikren khamtam haboro ko ke jela ki babun ki school di spok thainong kendong hapo urban areas hapo sor ki school hapo ki thainong kendong ki kendu jing shibon namar balai kumbangi ong no le se kinong hikai ki haban pe tang na iwe ino hikai ki haban pe adu shispa bat aspa ngut ki kena school
Te kai gini ke jingmot. Kai gini ke jingmot bak jingmon toy ke bagi kena school kin haban yo. Hato iwe ino hikai ila ban sencari ki ars pangut ki kena school. Hato ila ban hikai kita ki ars pangut ki kena school. Iba la kemen remboi ibalong education minister ijubab ya kata ke improve facilities. Hai kata ke improve facilities ke bang yo. Nalo kata ke infrastructure ke ba omdan. Ki school building dan tang shikamra ba kamra. Handa ki kena school ki pada ki spangut. Ino hikai batang iwe bat arngut. Ka infrastructure ka do lupa. Handai habang ipai sa ka improve facilities ka banakaliang jung minister ilapan pau ka improve facilities le kam dan AA. Kung mga laban ang ba iwe ino hikai ars pangut ki kena school. Nalo kata ki toilet ro kimbiang. Nalo kata ki additional classroom ro kimdan. Nalo kata ki no hikai ki ba do jingkermen kalong ba ki yo ki no hikai ki balathong ki dei no hikai ki bompat da biang ro hakata ka pule ka puthi ka babiang teng spot nong kendong ru la thong la ka thong de kino hikai ba chutam nang ne bat nang tai kani ka dei ke bawan ra ya kata ka jingduna ha ka pule puthi hala ka jong ka jala ka jongi ten chu no kata ka bangila ong kembangala dep ong ba ka ba inakliang jung minister ipan pau i ong ba ki train teachers kita don kita ki train teachers hangno kita ki train teachers Mental teng on dah bagi kita kino hikai gila sengau bagi la donia ka quality as a teachers menta kialong kita ki train teachers bonsen ki wat hikam ki jam joki shaki higher secondary level ki college bakum ta ter ki bedai jong ki private school kim pai sa sarkar namar balai ka sarkar kanumla ban siu tulop ya kino hikai man la ubnai ka siu tulop shisin lai banai shisin sau banai bateng shisin steng snam lo dang siu tulop kata kadai ke ba nagaliang jungi kum kinong song snong ipan pao kan ka por bar ngila i sibon ki jing pan pao nagaliang jong i minister ya ka ba ilo ongro bagadon kata ka shispa crore ka sanction ya ka ba nagaliang jong ka sarkar jala ka lapan kre ha ka bidei bar kita ki infrastructure ha ka bidei ki improve facilities ha ka bidei bar ki babon ki benta banwan ra ki jing mentoi ha ka pole puthi handrai hadu kat menta ngi klampat yi ba on pentrai kam Kalau abang long let's say baka sarkar jela kalau abang jubab baka dang ka lockdown jong ka klam COVID-19. Handrai am ngimnget ye kata. Lada ka sarkar ka batrai. Lada ka sarkar ka badon ye ka jing thmu ka ba. Na ka benta ban kentio ya ka pule ka puthi helor ka jela ka ban wanra ya ka jing bentoy na ka benta upaj ba la ka long hasor ne la ka long hapon nong kendong kumjo. Kumjo kumaong no nakaliang jing minister nalo kata ilapan pauro bagi don kata ka textbook distributing. Lani kata ka jing sami ki kot pule kot puthi. Hendrai kumbang ai ish pot dan nong kendong lele om yu i ban ong baka sarkar jelakan sami ti kot kisla. Nga ubala long uwei na pedeng ki nong song snong ubala julet bantur syaki babun ki school spot nong kendong. Ban lej wat jing tem. Teng ki kena school hapot nong kendong taman thid i kopi ro kim don pisa. Hoj ki don kami ka jing nang jing start. Ki don kami ka pule ka puthi ki be hi ya kata ka jing nang jing start akum ka di jok ka bamenta hendrai bapli. Habaki wan na kalong ying kabadok kinumla ban thiet tang i copy school ro handai shu kinang hap thiet sa kot school kot pulero ter kita gide ki bar khoi bangi sosi adu kata ki baki pelong ya ka sarkar jela jungi bakan hiar hadu kat ni hadu ban poison nan chatrai do na preng baro ki jela ke dan hakari India hi bro hoi kata gede ka benta ka bakongsan tingla debi iro ba nakaliang jong i Education Minister ba lakamen remboi ila kular ro ba ong ba nakaliang jong ka jal jivan mission lani kata ka JJM kalabu ijing kular banwan ra kita ki umbam ki umdi apo ki school lani ki drinking water ba ong tinong wei hendrai hadukat mentang klempat i ban ong ba ki school spot nong kendong kin yo ya kini ki ya ki drinking water ya ka umbam umdi ya ka ba nakaliang jong ka jal jivan mission kan wan te lano kan wan thawi kini ki top ki ban bu ya ka umbam ko umdi nak tak jing mentoy jun kena school. Sho kumbang ong ba nakaliang jong i education minister il ong ba kidon shibun ba ki daw ki bran shadin ya ka bala pelong ya ka state education hadu menta bakan hiar shatrai do na kata ka shi hajar points ka poi menta tang rus pa sop khandai points kita gidei ki ba pelong ya ka jing sosi ka bakrau nalor kata ngi sngau banong bakum kinong song snong halaka jong ka jelahi ngi pan ya ka jubab na i education minister balai
bat ki kita ki daw ki bedan celendet hadu ban pelong ya ke jela ke jongi bahkan hiar arsut ha ka poli puti hadu kat ni kembelong mentah te paralok para nong song snong ki bedon ya ke jing sngau thu ha ka ni ke juk ke bamenta tongin long ki ba pikir tongin long ki ba husiar tongin long ru mangi ki ban aya ke jing kersan ba ke jing senran hapdeng para mangi bangin wanra ya kata ka jingnang ba ke jing start ke babiang kombang le de ban yu ya ke jubab ke ban liang jong i minister jong ka pole puti ilong badan hadu ar punya hajar lai spa sopo arngot ki nong hikai ki baladon ya kita ki unique ID Henry spot no gendong iklem i kita ro Amtip hadu kat noru hang ni hapok shilong hang ni hapok sor ki badan ni kita ki unique ID hakino kita ki no hikai gidan hato kadon ka jinge per ila ong ru bagidan kita ki no hikai ki balayo ya ka training ki balayo kita ki train teachers ki balayo lengba ka ni ka ADB program Henry ngi klem yu i ba kita ki no hikai kinwan kum kita ki professional kinwan kum kita ki no hikai ki balatip kinwan kum kita ki no hikai ki balayo ya ka well trained ka babiang ki klem wan cepo nong kendong ning klem yu i ki ba bon ki school hapo nong kendong lei kim yo ya kata ka quality of infrastructure kim yo ya ka quality of education ka ba kongsan kalong ba kim yo ya kita ki quality teachers kim yo ya kita ki trained teachers kim yo i ya ki bakum kini ki ai berkhot ki ba nakliang jo ka sarkar jela kala sibuk tang ki jingkular nagawai ka sarkar jela syakawai pat ka sarkar jela la shubun tang ki jingkular ban la kapor klam da pentrekam klam da ai ba klam da sam kam tam nakam ta ki school ki ba persang ban wanra ya ka jingnang ka jing start nakliang jong i education minister ilong bahana ba kadon ka jingkiu hakalian jong ka puli ka puti na usnem sya usnem pat nagawai ka school syakawai ka school ladang kiu Henry kumbang ong no ba teng menta ha ka jela jungi menta teng ka pule ka puti menta kelawan ra sya ka kam khai pateng education turn into business capitalism namar belai anda habala persang ban le business da ki pat kila thawi ki private school ki babun ba kila thawi ki private school ki babun hadu kata hadu ngim sau tho shu nasha kadyang nasha kamon kalalong tang ka competition hapadeng kini ki private school balai kalong ba naka sarkar jela kam shimkia naka sarkar jela kam pej banya kumno ban kentiu ya kini ki ad hoc school lane kita ki school pura jo sarkar jela kam kentiu kamun ra ya kita ki well trained teachers kamun ra ya kita ki quality of education hendai la subun tang ki jingkular ladang ia keren menta ngi penpau kumbal penpau nak liang jong education minister ulong ba nadu house nam arja arpo but arpoi kidan hadu khat khandai hajar lai spa andreungot kita ki train teachers ki balong lemba kata ka nishtha program lani kata ka national initiative for schools head and teachers holistic advancement kani ka nishtha mata kadai ka weina ki benta ki program ka kongsan badu kata ka badi ka capacity building program lani kata ka improving of quality for schools education